lyngba ka result jong ka election MDC sha ka JHADC kaba la pynbna ha ka 24 tarik u Rymphang 2025, mynta ka sngi la ïoh lum baroh ki kyrtong ba la dep jop na ki seng bapher bapher jong ki seng saiñ hima sima. Ka party kaba jop bun tam ha JHADC, ka NPP ka khur haduh 13 seat bad ka VPP ka khur phra seat, nangta ka Indian National Congress, INC, bad ka United Democratic Party, UDP, ki khur mar lai seat bad arngut na ki kyrtong khlem seng. Kita ki long na ka Foamwi Khliehtyrshi, Madonbai Rymbai, INC, 13 Saphai Sahsniang Rikut Parin, INC, 27 Saipung Nongkhlieh, Lal Williama Theite, INC, 9 Mynso Nongjngi, Simiti Laya Wanlam Jinghun Khriam, VPP, 11 Shiliang Myntang, Daimi Liam, VPP, 17 Nangbah Mihmyntdu, Crescentus Susngi, VPP, 18 Jowai North, A Andrew Shullai, VPP, 2 War Central, Amlarem Subdivision, Jam Shaphrang Pohtam, VPP, 20 Muthlong Sohkymphor, Suki Lapasam, VPP, 28 Narpuh, Shrimati Dewi Paya T Tongper, VPP, 5 Mukhla Ummulong, Ne I Maya Lamare, VPP, 7 Nartiang Wahiajer, Reforming Son Lamare, NPP, 12 Barato Mukroh, Aiborlang Shadap, NPP, 15 Raliang Bsinroy Lano, NPP, 8 Mudop Umladang Thombor Shiwat, NPP, 24 Sutnga Narwan Seiborlang Shadap, NPP, 25 Sutnga Nongkhlieh, Hambertus Nongtdu, NPP, 16 Shangpung Mihningkong Sutnga, NPP, 14 Mukayaw Wormanship Shadap, NPP, 26 Sumer Grison Langstang, NPP, 29 Bataw Lakadong, Sanki Shangpung, NPP, 10 Mynsngat Khanduli, Phenshwa Nanglen, NPP, 6 Mudumai Nongkroh, Jesse Suiam, NPP, 3 War West, Amlarem Subdivision, Het Potami, NPP, 1st War East, Medling M Swer, UDP, 21 Tuber Wapung Shnong, Laski Rymbai, UDP, 22 Musniang Rngad, Waila Damishwa Siangshai, UDP, 19 Jowai South, Mulait Pariat, IND, 23 Rymbai Khliehriat, Shrimati Violet Lyngdoh, IND.